Kalalong ka bas ngusang sot yakinong shnong jong ka mau tayem nong na la shisnem kanthi om shimladon ka boarding electric na kalyang jong kinong shnong kila karpat ya ka sarkar kabadi khmi badde penyaj bakam dei ban ikon swet ya ka ni ka shnong namar hakani ka jukstan ngidon kamhi baro ya ka chikshai wan bujuli no ya komisian hule nang jongi nang bangin yo biang ya kata junsai ko yin kisem ki jongi iwe namar la katang ila ya ap rei kini boro misu ap mi lenti balano ka lat kan koin as nang jongi rei hadu menta kasulong umdom betul tena kalian jongi ni kerpajur ya ka sorkar lane ya tibor badai pej ya kan ya ka lat hang ko senang jongi la dalong ka bala sobha ban wan dijili no ya komisian nang bangin yo biang ya ka jinsai neha long jing long sen ki jongi te ni don ro ka jing snow se lihat nomor lese kini bro dai nomor ka jing bon sim kia jong urang ba senang jongi ubom kitle ya kata ka jing jongi ki long ying ki long sen ki basa hang ko senang mata yem te nakalian jongi ni nyoba ni dab ka jing so se ni dab ka jing so thang habang ithai sia long ying ki long sen ki basa hang ni senang mata yem tam kata ki blai sibon ngaruh mah yang menjur ta baka on kana ma kane baro hakayong nyupu ko jonga hakayong yo ke jonga kalong ba dai namar ba ne urang ba senong ru long urang ba senong ubon tip ban tho ban tar te ula chu kit lut ya ki jing don kam jong ka senong hndai ularat ban kit ularat ban le ya ki kam baro namar usa long ru ubreu ubon nang ban tho ban tar sele se ka de la ta la dao namar ba ula re ban tho ban tar ki kot lihla la ne ban pule de ewani kot namno ru